Kidur satellite ki pen isai, shibun ki kali ki bala syak penjot bat pynbthei, bat ki bala sa priang hakawe ke shnong Novo Donex, ha ki benta shatei jong ka ri Ukraine, kabadon ru ka jingbun brew, tang de ki spa ngut shua kathma. Nakaliang ki kubo nakari Russia, kalapen iru ya ki kali thma jong ka ri Ukraine, ki bala syak penjot hadien baki yaitling ba ki te ki jaka, balapen up da ki tiar pynbthei, bat ya ki te ki dor la pen mi ru ha kapor ba ka ri Ukraine kala persyang bat pynbthei ki liang ya ka jingtur thma ka ri Russia bat ka te ka jingpen up tiar pynbthei ka ri Russia kala pen long ya ki shupai Ukraine ban shem jing e ban knie biang ya ki jaka bala sha tur thma hang ne ngin pet kumno ka ri Russia ka shna ya ka wei na ki jaka pen up tiar pynbthei ba he tam ha ka Pyrthei da ka pen lut por da ki bon banai ha ka jaka ka ba he kumba khandai spa mile da ka ba ti sha khando ban shna ru da ki block ki ba scam bat ru da ki tiar pynbthei na ka ba benta ban pen up ya ki tang chong ka ri Ukraine ki ba yat ling ba la yo I ru ya ki video bala pen sa priang da we nong thok khubor na ka ri Russia ba ya ki te ki jaka pen up da ki tiar pynbthei la tip kom ka zamli dai bala sedang na do ning kong haus nem al hajar arpo ban yakun yakitang ba kishipai ka ri Ukraine nakaliang kishipai Russia kila ong ru ba kishipai ka Ukraine kila siat shibon ki namding bat pendon kam ru de ki namding na ki ri nongwei ban siat na ki benta bana jangai dang hakini ki khindiat sngi kishipai Ukraine kila nang pen khlan ya ka jingtur thma bat ban kne biang katu kat ni ki jaka kumba Henry mile shakaman ka Novo Donex pat ka ne ka pen e ba wat la ki shipai Russia ki pen khlan ya ka jing ya da pen ban ki shipai Ukraine ki dang la ban tur shakman